Hakini kisngi baladap la bungot ki kali nanga shapang kanika teachers attendance te hoi dan bun ki banang bat don ki bom nang ru te kumbajulong hi nengkong pihaban login shaka dashboard jongka school account dakaba phi pendap ya ki credential ki ba thamai om ki barim user name lane user ID nang ta pada password bat ya kanika role ha banjit tika day ka account jong school phia ban select I am a school admin nang ta anda phila poisa ka dashboard jong school hangni ka don ka benta ka ba phia ban page ba namar ba ban yo ya kanika teachers attendance phia ban ya chakani ka liang ka diang ka badon kanika section jong kini kijing tho bala ai kanika background belong gray nang ta pade phia ya kanika teachers attendance ti hangni lada piklik pinyo ya kanika page hangni kan pau ka kerteng joka school tambanga hangni ngala buri ya ka kerteng joka school but hangni nganong pi kalong ka bakongsan ba mapin page ya kanika benta ka bahaneng ka bang approach dai ni senduk basau kandi kadi ka benta ka ba phi ban pelet jingmut ban yo ya kanika teachers attendance template ti hangni kidon lightly ki ki ba phia ban le bat kata hi ka banang kong kalong ba phia ban jiet eu banai nang ta bar phia ban jiet ya uneu financial year anda philaban download ya kanika template kanjin dala bahi ba pin shu login bat sa download yakini ya kanika attendance template amar kalong ka basuk kala long pre-filled ama la fill by default na ka website namar ba sisin ba phila download pin yo ka file kumni phila ban download na po ka mobile ru ka long kumju hi but nganong ipi ka kamram ka long ka basuk namar ba phi ban shu edit tang khandian ban pandap ya ki number of working days nang ta days absent but kiwi pade but sisin ma phila dep kumni sngo ba ban sign out ya ka account go jong phi namar ba kumpang la ju batai ha ki por ki baladap balada phi ino kumni klam sign out kalong ka bama rei lada phi sign out ka pensngan ya ka account go jong phi namar ba kiwi kimla bantu ya ki credential ki jong phi but kawi ka bang akwa ban ong phi hang ni kalong ba om tang kani ka ba phila ban pendon kam haba phi submit ya kani ka teachers attendance template phi ban yo ru ya ka attendance undertaking form phila ban late na ka website ka jongi ka techlovenia.com hangni pinyo ek article ka bangala tho ashphang ka MEG-TIMS ka ba long latest 8000 arpulai kadik article ka bathamai ka banga ngala banong ktien Khasi handrai ktien nong wing ong latest lada jaba phimla phila ban le hini search icon ini basau ibangala kdodu khnam hangni ini bentang ni khumut jong khnam tada phiklik hangni phila ban type TIMS lani MEG-TIMS but anda phila search lani pi enter na ka keyboard pinyo I kidon lightly ki article hangni re ka ba phia ban Pule ban yo ya ka attendance undertaking form kadi kani ka article ka ba thamai kadi kani ka ba ngatho jong usnam 8000 pholai phila ban download nang to ya ka to ka file but hakju ka portal da phi kwa ban yo na ka website ka ba ngala tho ki article ha ktien Khasi phila ban le nang ni ka khasi.techlovenia.com kadi kani ka article ka bangala tho kham shai kham banya ha ktien Khasi lajong but kumju hi hangni ru phila ban wat lada jaba phimlap hangni namar shen sa buon ki article ka bangan sa tho te lada jaba phisem jing phila ban wat hangni hi TIMS lane MEG-TIMS
anda pil awat pin yo ya kan ka article tesa download ya kata ka file tinga nge scam gani ka video ka ajing mentoy pi warklat man kasan gina ka por kublai shibun